Bat kawai nga kwa aban kentu ya ki pari ki perdok prasnam jong jak reu. Ba hapadan kino ki comments so ba what do thau personal you know namal ngai ha kini isngi bementah kala jur ke sosial media ba me kaba keno personal liba person keno personal liba medba keno personal liba remboy dros hi kartun dros ki dursri durtngau ngaso ong ba kum kejat benreu ngidon tang sikham ha sne jong ka perthai don keno ke sosial jungi gile bakla sauba pen i yeki lengba ki personal whatsapp jungki lane kendu yeki ngatrai ki welcome ne kapli ke jingkhang na banta ke jingba jong ke jat menreu jong ke jelahi bawai namar khawat ni ay jingero yeki ki beton sap rengong soba wathat haki facebook wathat social media mangi ngitip syai ba ka perthai menta layu ida barok ka perthai namar pi ba pithat ba pruston ba pithat ba remboi kalong thik ba pithat lade nama gitu ro kini propos nam chungi pithat yo chief minister along ba that di kajal lajong nama utur dong mai kala ya bat kawai ba kum kaseng ka social ting ka ba lengba ke social media kalong ba ki wai pat ki jat penreu kin sa sim kabu kumno ban yolat namar ka jing pen i ke jongki pari jungi ye ka jing bom ye ka jing bom ya teli ngi sotonat ban ya that ban ya ajimot ngim sotonat ngi sotonat ban ithu khana hi dukan sha surok ban trei pat ngim trei tenga so mun ong kumuni ki ai kelong ka jing penduk mensem ye kinong sensar jungi ngi next camp ba kilong ba kloi but ai jingmut markmat kilong welcome ban ye kendu iki markmat ong pek kane kamlong kane ka wanra ike jing du dong ike jela ka wanra ike jing du dong ike benreu pi kumbang ong mene ngilong ke benreu ke batang sitro hasla perthai ngidon kam ye ke jing yatei ngidon kam ke jing ai jimut iwei ya iwei om man ya kedokti om ban ya penduk mensem re om ban ya that yala ka jong ka jat benreu namar kapor kaya de kapor bangi hap ban ya trai rengkat na benta ka jing jong ka jat menreu na benta ka jing jong ka jalamai kalia na benta ban ka jing jong kini ki paradok ki prasnam jungi ki badon hakaput bodar bat ka asam